Ka kyrteng jong une u briew ka dei u Narasim Hulu uba shong ba sah hapoh katei ka jylla Telangana kaba hap hapoh ka ri India ka jong ngi. Une u briew mynta ka sngi u la ïoh donbok lane u dei u briew uba donbok shisha hadien ba u dang leit puh kper ïa katei ka kper jong u kaba heh haduh kumba 11 akar. Ba la ong ba une u briew u la ïoh puh ïa utei u khiew khra uba don ïa kitei ki ksiar kiba khia haduh kumba 5 kilo. Ba la ïathuh ruh hadien ba ki briew ha kylleng sawdong jong katei ka shnong ha kaba une u briew u sah ki la bna ïa kane ka khubor, ki la wan ban tur beit beit sha katei ka jaka bad wan ban jngoh ïa kitei ki ksiar. Bad kine ki briew ki la ïathuh ruh ba ha katei ka jaka imat ka dei ka jaka kaba ka ïingmane blei thaw jong ki mynshuwa ka don. Bad mynta kine ki briew ki la nang tih shuh shuh ïa katei ka jaka bad ki khmih lynti ba kin nang ïoh shuh ïa kitei ki ksiar. Bad ïa kane ka ksiar mynta la buh noh hapoh katei ka Warangal Urban District Treasury. Bad ym shym la ai ïa une u briew namar ba katei ka ksiar ka dei ka ksiar jong ki blei Hindu mynshuwa hapoh katei ka jylla Telangana. Sa kawei pat ka khubor, ka khubor kaba la mih napoh ka jylla Kerala, la ïathuh ba kine ki trai jong kane ka blang, hadien ba ka blang kmie jong ki ka la kha ïa ine iwei i blang khun, la ong ba ine i blang khun i long ha ka dur jong u briew. Bad kine ki trai ki la sngewnguh lane ki la ngeit beit ba katei ka blang khun ka dei kaba U Blei u la kyrkhu ïa ki. Bad mynta kine ki trai jong katei ka blang ki la mane blei ïa kane ka blang khun kaba la wan dur ha ka dur jong u briew. ಕೊಡ್ತಾರೆ ಟೀಮ್ ನಿನಗೆ. ಹೋಗಲಿ, ಉದ್ದಕ್ಕೆ ಹೋಗಲಿ ನೀನು, ತಿಕ್ಕ. ನಾಲಿಗೆ ಎಷ್ಟಿದೈತ್ ನೋಡೋದಾದ್ರೆ. ಮತ್ತ್ ಹಿಂಗ್ ರಿಪೀಟ್ ಬರ್ಬೇಕು, ಹಿಂಗಾಗಿ ಹಿಂಗ್ ಬರ್ಬೇಕು ಮ್ಯಾಕ್. ಅದು ಮತ್ತೆ ಮುಂದ್ ಸೊಂಡಿಲ್ಲ. ಅದು ಆನಿ ಸೊಂಡಿ, ಇದು ನೀರಾನಿ ಇರ್ತಾವಲ್ಲ. ನೀರಾನಿದಾಗ ಸೇಮ್. ಸೇಮ್ ಹಂಗ.